Blay pibro saya sempat kami besok keman di pibro kebepe ikan gaya YouTube channel jonga badeng do trong mentang ai Archelius do trong di kejing puli mentang kami kadina ka kitab jung saya nakal nong basan puai di shua bangan puli ya ka jutang jung ublay ya tien jung ublay ting kwa ban na yatu kana langkot ipi ya ki ba ai kendu menega snimo bai keren di kat banganang song sujan di wan uwei u kenja bahayeng ukren ye kene katai ngapat ngapat ka trei bat ka ngap khanana u handre ngamnang ban reply kumno di wan se iwe ikong ila jit jan yong long de em ban ye chondur tenga ong long ti ndanga alek bamja kamut alit thit kwai wan se iwe iba ikot yang dukan endang lai kran ye khana namar ide i beriu iba smutu bha iba jukarsan bha ya kejengkran jungaru ti iong bangal reply kunta namar ngam smutanat ban reply ye kitu ki comments long ha ka jingmut jonga ngapet i comments tang bah bang ngapet kenang ngam jukwa ban reply namar ba teng kaporu kamdon pori nga bangan reply gitu ru namar ba bursin kamdon jingmut bangan reply namar kan no pautli ki kam ngatre masngo bayela dia kamde ki jingla jonga gade ki jingla jong blay hadu mentang tre sautli ki kam nalur kata ya ke bangali ngam sotu ustavra handai tang blay batip dia bunsin hi habangi yakran yakhana hakni ke jelajungi lada pili ya ke babha ki ong bakari ke basniu da pili ke basniu tikiro bha ti ngam tip syu ka imlang salang ka bakumno ti bunsin hi habangi yakran yakhana ru kamut ya baro nangi ngilong bet ba ngidan na kata ka jing sngo ba ngi kwa anam kwa buram handai lani ngisngo hok lani ngisngo biang lani ngisngo bet bangista handre hakajing perkat jonga pan bat hakajing sngo thu jonga ngong bet yaladi ubrio hi usngo biang na lodong naladi na kajing perkat jong ubaro handre ublay uthawi kadonot dena takadaw haba pi duai ne pi pen i rompong kamat kibrio ne pi smart ban le kanu kamut ba pinyo jingero kato kadi bomdon jumut haka jing song thu junga handre ngan ong ipi ngapat ngan ong ipi haka jing le jing kam junga ngangit bet kat ba ong kamansim ka ba lada ka ong tole ngale bet namar ba bunsin hi nga perkhat ya ka banga nga ong borobor ngam julie bat ya ka bangam ong pat ngale namar ka kata kamu la ka balik krem ong ne la ka ba ong klem le kawan hang tahi haju de nak takadaw ba bunsin hi ka jing perkhat jong yi kibrio ngi pensawano sabar ya ke ba ngidon hapo mensim la jong phause kam sim na urlong bat kam sim la long kumta dena kata banga ngamla ban yathu ya ka ba ka mansim junga ka don bat ka thong junga ka banga ngadon ngamla ban yathu ikata te dena kata ba ngan ong ipi kanang slam bat kani kejing pencai junga kanang slam bat kanang bampur kalong tik kum film hindi lani kum film pareng ban penjerong ikaril handre ngap deng ong ngamdi bang penjerong ikaril namar ba ngamdi ba penjerong ka film namar ba balei ba ngale kumni namar yeladir ngamtip amdir manga basanduringa de ublei basanduringa badina takadaw ba ngamla ban perkhat bat ngamla ban yethu ngamla ban keren ya ka ban saja namar ba bunsin kibriu ki ong bade nong itu lupa handre ngamla ban ong kumtaru handre ka banga perkhan ngasngo thu bat ngadang khmi lenti hadu manta ba ublei hi unsapun urlong ke babha lada ublei undoran kat banga ti handre yaladi hadu manta kejinget ngangit bitangi ublei
namar radang ay thu eke jing sisa baro namar kalong ka ba pensengusi ekani jaka kalong ko ba pensengusi ekani jaka radang ay thu eke jing sisa baro ti dena takadaw ngam tre ban thu wat ikabangatip handre kita kiba sengutu kila yonong kita kiba nang bitar bat kiba nang dom lani ki bom semlala ban sempang lani ki bom semlala ban perkat ban puson kani kemut ngamla ban ye ti bunsian habanga puli ka ktin jung ublei ya ka bible ya ka jutang blei nga perkat ala dia marwei ba ka jing hikai ayu ka bukum kani bat ka jing le jing kam ayu ka bukum kani kanang perkat ong ba ngilayo ka jing sai ong ba kalapoi ka jing sai phose kam de ra ka jing sai ka de pen ban ka jing dum bat phose kam de ka jing sai handre phose ka de pen ban ka jing sha shat syukur lane ka jing sha shat kala ngi ong ka jing sai perkat nganang perkat ba ka de ka jing sai handre pen ban ka de ka jing lute ki ong ka de ka jing sai phose ka de ka jing lute im pet ya kajat ka khong jongi ya kajat benriu jongi ya kibaduk kiraitong kirangli kijuki kikup silang kisem siliang nangta ya kikon swat kikon rangli ya kirukun thai hangni latam matla eke baro kiba tamala ya kabaki ui bat ya kabakem ui pan kinget ya kabaki ui kita mala bat ya kabakem ui pan kinget bat kani kamut bangangan pule menta naka kitab yung Isaya namar babun siani haba piui bakading kasdang banpur ha usanyum ba usanyum san Henry Pim semla pelip nda kading kalayeng klang bat kasdang ban bam ya ka klaw ka ptam phi sakre ban nitem kanon jungmut seiken ti dena kata kadaw shua bakading kan klang lani shua bakading kan yeng shua bakading kan bamdu ya ki klaw ki ptap ya kilum kiwa haka jaka ba nang dontang iplang berit to pelip no bayu opoi haki sanyum haki sanyir kiba don kisenram kiba khamhe kamut ba khnang bakading kannom yo bamdu ya ka klaw ya ki klaw ki ptap ya ki dum kiwa ti kamut kata kadeka parsi ke jonga namar ba kading kawan ru haka jing kran jing khana haba unu ubrio ubanang ban the daka haka chika jung kading kamut kading galip no te kumju ru lada dei haki kinja klaw kinja ptam kamut haba pui ba iding ibanang la bantem te de bantem no mde ban ailat bakan plu ti borbor hi ka jing yai plu ding lani ka jai jing yai ing ding lani ka jing yai ni ki kanrum kanram haki imlang salang jungi kata kamut ka dehi kading bat kading jing imne kading jing yap ngimtip ikata Henry kin sngau thu bha kita kibama yaka kading jing im ha kiba khmi ya kading jing im kiyo kajing im kading jing yap ha kiba khmi ya kading jing yap kiyo hi kajing yap de dena takadaw ba ngan ong ipi sai sin pan ba unu ubrio uba khmi alti ya kababha unyo hi kababha bat unu ubrio uba khmi alti tangi kabasniu unyo hi ya kabasniu ti mentangan puliano naka kitab jung Isaya na kalunong basan puai na dukot banungkong kani ba khmat hapdeng kiding terlaw ba phi pen meding kani pin sayo naga kti jonga wong ublemo pin satya haka jing sitom kata kadaw ba kading jing em bat kading jing yam ti lada pm ha ublei kamut nda piyap ru pin poisho ublei haba pm da kiblei thau nda piyap ru pin yap akitegi
blai thau hi ki ba phi mudur ki badon sentur handrai kim keren ki don kadur handrai kim pek kim yos ngeu ki kelut kim keren handrai ublai ba im kamut udei uba ngimla banyui udi utaw bala thau ye ka beneng ber khandau mat bala thau ki baro ti ngang ngit tang yu ublai ka jingsania ha utrai ublai balai hangne tho bitang utrai ngan ong yi phi utrai kamut pon sin ki brio jungi ya ka jingmut utrai ro kim pat song thu utrai mthau re ya ujisu utrai uthau ya ublai utrai ka jing im utrai kamut ba utrai Jisu Kristus udehi utrai namar ba udi no hikai kita kinong bot jung u ki ba bot ya u ki ong ya u utrai henrei udei ubrio udei ukhon jong ublei ubala pha hi de ublei henrei utrai ka jing im udehi ublei namar balei lada phim ithu yo ukpa kumno phin ithu yo ukhon lada phi ithu yo ukhon phi ithu tang yo ukhon bat phim wat yo ukpa kandon jingmut ayu ye phi deina kata kadau ba kajing ye de bajan jong ukpa bat ukhon ubrio bat ublei kadi kata hi kanorim kabaskam ya ukhon benrio ksla perthei henry hakajat benrio jungi kamut ki ithu ben tang ya ukhon kim ithu rio ukpa deina kata kadau ba ki penksan ya kani kanongrim ba babon hangni kide ki khon klem kpa kili ran ban ithu ya ukpa la jong ti deina kata kadau bangang ongkum ni lada pi khot syaka jing khawai ban khawai sing kha ya ukhon ndala invite ya ki brio ki benabar nda ki brio ki benabar kila wan ha kata jaka kila khuble kila wisi ki kwa ban keli ki kwa ban ithu ro ukpa jung khlung henrei ka reply na kata ka kmi ka ong bai ukpa khlung ula phen ukpa khlung khum shorkan ukpa khlung kamut ukram sumar ukpa khlung kamut kapan kelat da kumni kum tai ti kalong ka jing sngosi ya kita ki brio ki bawan kata jaka namar balei ki kwa ban ithu yo ukpa jung khlung hanrei ya ukpa jung khlung pan amdan ba ithu mano kumju ru kalong ha ka jinget jungi kamut ni ithu tang ya ukhun kamut ya utrai Yesus Kristus hanrei mi ithu ya ublei ukpa uba beneng kadi kata kabangi ngila pensngosi ya ublei ukpa uba beneng ti deina kata kada ba balei habanga pulie ya ka Bible ngaju perkhat ba balei nga pulie ya ka jutang barim namar ba bun sien hi ha ka eke ba ka jutang barim haba kitho ya ka ba ka pharsi ba utrai Yesus Kristus ukran bun sien hi la simbe na ka jutang barim ti deina kata kadau nga yai perkhat ba yai puson ni kani balei kalong kumni balei ka ba nganganget ya baro bat nga buram ru ya baro ka jinget hanrei ngam simlala ban nget kum kani ka jinget ka bangi ngidon pat ban ong bet ka bakaran manga ka babyang bakaran kiwei ka babakala hanrei nga pediang ru ya ka jingkran ju kiwei namar ka jingkran ju kiwei ru kadon ka badei ka jingkran ka jongaru kadon ka balai deina kata dau haban perkhat ti haban perkhat hi kum ki brio ha ka imlang salang ni haban perkhat omdei ba ngi ngin sukwa atma ba tang bakaran manga ka bade hanrei bakaran kiwei kalaj ibadeng imla ban pediang ngai kata namar beli kadon ru ka kentien ka jingkran jong phiru ka bade kadon ru ka jingkran jonga ka balaj namar nganga di tang ubrio sto ti mentangan pulie no naka kitab yung isya kalunong basan puai to siya skor nga phi ki babut ya ka hok phi ki bawat ya utrai to pet siya umaulong na ubala khlong ye phi siya kata kapar na kabalati ye phi to pet siya Abraham ukpa jong phi bat siya kasara kabala khay phi siya umaulong ka theu ya Abraham siya kapar ka theu ya kasara ti
Hakapar katheu ya katu kapar kabala khali alang bat khandeu bat umau long te udei be utu umau ubala ban penyai dor ka khandeu te bunsien hi haba udan umau long ni udan eru haban penku ya katu ka khandeu ti banriang ru kamut ka khandeu bar khoi akanono khandeu kadoni ka khandeu hendrei lada pimpu pimtheu kamut kadehi kadeu shra haba ubri uti utheu upo usan uthung utep ti kamut ya kaba uthung ma umi ihi kumba uthung hendrei hakata ka khandeu jongka pap kasang phithung da uta uba phithung hendrei umi pada uwe hadu kalong kabalengo ha kajing ha kalong brio man brio bat ha kajing perkhat brio jong situluk ka perthei kalong kabalengo kade kata thung da uta ubala thung hendrei subu phithung usumbai presbin umi penban da uwe pan ujat jingthung bari na kata kadau ba kijat benrio ha ka perthei bar khoj kia lango ya kata kajat jingtha wa phla ha kani ke jela Meghalaya thung phan mi piat thung muli thung phan mi muli thung phan mi gubi thung phan mi somanken thung phan mi da presbin thung phan mi da pathau thung phan mi da phankaro thung phan mi da uwe ti kamut ba uni unong thung lani uni uba rap bariang ususa aka uni unong bet sembai usa aka usa aka lengo takada haba umla ban perkhan ungop no ha kata kajing sya pensoi da kaba upenjot no yala kajing im lani ule langkar no yala kajing im namar ba umla ban perkhat ya kata namar ba umphai se ublei te ungop no haki eki kajing sngo bahajung perthei ti menta an phai biang syaka kani kamut haka dekhot ba to pet chau Abraham ukpa jong phi syaka sara kabala khai phi manba ngalakhot ye udang marwei manba ngalakhot ye udang marwei endang ngalakarkhu ye ularoi belien naba utrai isnei da sisya ye kaseyon ban ula pentingan ya kiyeng jong ka baro kiba la penjot upenkela eden ya kiri kenja jongka ya karisiam ula penkela ka keper utrai kan jerlei tang da kajing kemen bat kajing sngo baha suda kajing aingu bat kasurwai to sya skor yanga kopa jonga to snap yanga ko jat benrio nanga ansami ka an bat kahok jonga kan sa pensai ya kipat benrio kajing suspa jonga kala nang jan kajing penim jonga kan wan kum kajing syai kak sangti jonga kan sabisar ya kipat benrio kiri khap duriau ki khmil enti yanga bat kin sa syania ha kabor jonga to khmi yala ki khmat syas sahid beneng bat topet ya ka khandeu supo ka sahid beneng kalang o da katadam ka khandeu kala praj kum ka janphong bat kibasyong haka kin sayap kum kiskan handrai kajing im jonga kan ne junom bohor bat ka hok jonga kan omdon jingkut tu syashkor yanga phi kiba tip ya ka hok phi kiba ye ya kijing syai jonga whatsapp tieng ya kijing keno sniu kibrio whatsapp tieng haba ki kran ben naba uknyang unsa bam ya ki kum ya ka janphong bat uksan unsa kejap ya ki kum ya usai wol handrai kajing siuspa jonga kan ne junom bhor bat kajing penim jonga kan ne pateng la pateng kabor utrai thalany to seibor
kok sangti utrai to thalany kum menbarim ha ki juk jongki pateng hendai hato mem semlakat arliang ya urahap ban samlang ba ya uyak jakor hato mdei mame ubala pengat ya hato mdei mame ubala penrengat ya kaduriau ya ki kaliulong ba ban thau lenti na trai duriau ban dup ya kiba mela pelaj tie kitu kiba utrai ula pelaj kin sawan pai bat kin sawan chasiyon da kajing risa da kajing puman bat kajing kemen bom jukut kajing kemen bat kajing snobha kin sasno rangkat aki naba lakut yawai kajing kuslai bat kajing yam manga dei manga uba pentingan yepi kumno ken pitieng saya ubrio banyam upara brio ubakum uplang pi laklet ya utrai nong thau ubala penpiar ya kisahit beneng bat ubala seng nong rim ya keperthei tie pitieng lei lenter taj baro chisngi yarat kajing sla jong unong ban ben haba uwat lat ban penjot yepi kani ka dekot ka ba khatlai piklet ya utrai nong thau uba penpiar ya kisahit beneng bat ubala seng nong rim ya keperthei pitieng lei lenter taj baro chisngi yarat kajing sla jong unong man ben long thik kumba ja kanika ja kajing ja mamanta bakini kinong penting ba ong corona da deng kamas lani ki kan hiet ki ma ye phi le kumta phila ai vaksin ki berngam kumta mo ti ki penting i phi lai phujat ki penting i phi ti hangni ngan kani kadi bala tho lupa mo ti phi tieng lei lan tertany baru chisngi yarat kajing sla jong unong ban ben kamut kini ki ba halla ki ba kan hiet ye phi ki de ki nong ban ben ya kajing mut jing perkhat jong phi namar ba phimla ban sngu phimla ban sempang lada philong ki ba start lada phi phai se ublei phila ban reply ru ya utu ubrio nei uba penting ye phi namar ublei umde ra kajing tiang ublei ude kajing slur te henrei ya kitu ki ba arsap lani ya kitu ki bale butpo lani ki balandet ya ka anjung ublei kamut kitu kidap da kajing ting sudah ti dei na takadau balada pidei ki nongbot jong ublei sim penting no ublei ude kajing slur lada ublei undur kat bat pi lada piduai ya ublei lani pi ai kam sim jong pi sha ublei undur kat bat pi kat sa pi lai dei na takadau ba kai ka ba ngapan sungu tho e pi ba pinom sha yalam bakla ha ki brio mo uba lapan piar ya kisahit beneng bat ubala seng nong rim ya keperthei piting lei lenter taj baro chisngi yarat kijing sla jong unong ban ben kamut kisait mai kisait kan hiet kisait kerhu mo haba uwat lat ban penjot yepi hae kata kijing sla jong unong ban ben sanopat ki sla makana ki pertaha ki mat ki pen sawat hung e ki penting i brio handrei mental ada piskam kijing e hublei saya ikin la kita ki brio saya kita ki brio ki nang penmi kata kajing huri hurala ni ki ba thau but tisniu kumno ban yo wodong wo nia kamut ban ong bet ba ban yo kamai sup da ka ba hana ban phan hane ban kumta kamut kani ber khot kade bala tho lupa ya ukoidi an sapalaj bukbak un om yap ba un om hiar sepo liulong un om kerdu jingbam na bang ngalong utrai ublei jong phi ubala penki deu ya kaduriau hadu kajing at pelung kida kerhu ka kerteng jonga kalong utrai kipat ngalabu ya kaktin jonga ha kasentur jong phi bat ngalaka ye phi da kakti jonga habang ngala penyar ya kisahit beneng habang ngala seng nong rim ya kakendeu bat ngala ong ha kasayuan palong kajat benriu jonga ka Jerusalem ka jenjar toki no to yang joj ko Jerusalem pha kabaladi na kakti utrai ya ka khuri jong kajing bitar pha kabaladi hadu teng kerdong
adu kerdong ya ka khuri ba penbuat na pedang ki khon chendang jong na pedang ki khon chendang ba kalakha onom don uwei uban yalam yaka na pedang jong ki khon chendang bala pensan penrang ba don manu uban petin yaka phalangat arban ke jing kordet don manu ba sngosen e yapa kajing jot bat kajing julor kanem sniu bat ka white lam don uei uban pentingan yapa ki khon chendang jong pha ki thia yap thai ki khon chendang jong pha ki thia yap thai haman la ki dong lenti snong kum ulang khlaw bangat hagajar kidap da kajing bitar utrai da kajing kenhet ublei jong pha tie kum ta to sngap yakani pha kabasem jenjar kaba buat klem da diwan kum nie utrai ublei jong pha uyada yala upat hakmi ngalasim nakakti jong pha ka khuri bapen buat na ka khuri kajing bitar jonga phan omdi isu ngan penbat yaka ha kinong pensaja jong pha kiba la ong hapha thia lendang bangin ya nalor jong pha phalapun lenti da kamet ha ka khandeu ba kin ya nalor jong pha kani kaktien ublei kani kajutang jong ublei nga sngongu ublei ti ka e ka ba phi yo sngo la ne phi siam man ta ka mit ban ya ka e ka banga pulie bat pen sngotu e phi saparkhat sapuson hi daladi hi namar bunsin hi ka jing longbrio ngidap tang da ka jing duna handrei ya ka e ka bala tho balinga kemen siam habanga pulie ka bat balei banga siam ka jing kemen habanga pulie ka namar ye ki bangla sedang ban klan ublei upan kan ma biang inga sai senpan da ka banga pulie iya ka ktien ka jung u ban kapan kan mau biang inga sai senpan nakapor sikapor ndang la sedang ban klet kiba jong kamanor baro handrei ndang pulie ban ngakan mau yu ublei pulie ka bat kapan kendet lane kapan kan ma biang ya kamanor lani ka jinglong khana jonga ya ka jinglong basida ha ka jinglong khana jonga kamut bangam te iki bro handrei nga phai biang sakamanor jong ka jinglong khana lani sakamanor kabala le baro bat mentang akan mau iki bala jabaro bat bunsen ngase itu khana iki perlok ya ki jingle ki jingkam ha ka jing impor dang khana ha ki por ba ngasiam haka jing im jonga yaki jing ki ba yatangku aka jing im jonga namar haka por bar karta ka ba ngampat la ban perkhan bunsian tuit tangki umat anda ba kat ba nganang he nang san kajing yar jong kajing mut perkhat ru ngayai mat halaki sngi ban ngayai kraw hiru kajing mut perkhat halaki sngi namar ba kita ki jing ki ba ki jing tanjo ki ba ngimat nakapor sakapor namar bangimla ban yu ya ublei ban ngimla ban tip ya ka ki jing penya jong ublei phose nda kat ba nang ya ki por kisngi wat ra ngai tengku ban ngai kendu kiju kelenti handrei kapan menlen no ya ka mensim ya ni ki jing mut perkhat jonga ban penlong rang ba ya ka jingsiam ha ka jing im kapan kelarang ba ya ubrio ban kapan yar ya ka jing mut perkhan kan ya boro kamde ka jingla jonga kadi ka jingla ka jong ublei namar ba bunsian hi ha ka jing im bat ka jing sngotu jonga nganget be ba kadi ka jingla jong ublei namar ya dia ngadi tang ubrio ti ka jing trot brio jonga ngadap tang da ka jing dona sudah gamdon re ka eke bala ba ngan wat burom na khamat jong ublei handrei ngan ong tang sikentien ba ngadi tang ubrio tiang hap banduai karukom jonga kalong bit bangan ngu andami ublei bangan duai ublei bangan mani tang iu ngan pendon buram tang iu ngan ya ikarku ya kerteng jong jono kat bangan im gding snapper thai kat ba ublei hi unang banta yang kani slapper thai ti tangkini kentien
hublai sibon ni pi bro kami so kemen tiasu